Kublai bi baro ki viewers session pat hagane ka video nepe habade bat ke jing lekai habade ka England persha ya Argentina haga semi final lashai shiteng met khana shiteng menstep te habade ke jing lekai jong ka England persha ka Argentina hagi snem ki bla leino ka England kala job bun sin ya ka Argentina handai nadu bau Lionel Messi ulaya lekai kanang dei ka sin ka banukong lene ka first time Kejing ya kalai shapdeng ke England persha ya ke Argentina tina kata-kata u Lionel Messi u kapten jong ke Argentina bad u badeiru u klori le kai jong ke perthei u loong ba kadei ka sin ke bankong yang bangan yo bane kun persha bad ki players jong ke England nganmong ba ka England kadei ka team lani gari ke batlot hendai kadei ka ri ke baklan bortam ha ke perthei ha ke bangi ha ban ya kun met bat mensim banla ban penlim ya kani gari bat mingin yorung syaka final jong snem arhajar arpunri une kluri le khai jong ka perthei u Lionel Messi long ba nginnum khensuk bangin job ya ka hendai kum ka team hi kum ka champion ka bingin la bat hadu kat menta shwa bingin jam syaka final ni haban penkre bha ni haban le bha bat ni haban ni le kai bha khnang bangin la ban penjob ya ke England namar ke England ru kadi ka way na ki team hakba hapo jongka ki don ki players ki bat tebit bat napding ki bat tebit tam jong ka perthei nakata kadau ni haban ni le kai bha la banrat shishu u Lionel Messi tikum ta parlok baro khamta me ki football fans ki baju each bat bopet ya ki World Cup lane ki football baper na ke England ni yo i ya ki players ki batubit kum Jude Bellingham Bukayo Saka Harry Kane Declan Rice bat ki weide ki dangdon mo tengin num da jer kerteng ya barok khoy bat na ka Argentina ni yo i badon kum Lionel Messi Julian Alvarez Martinez Fernandes bat ki weide tena kata-kata kini kin saya kun kin saya kendu hi tengang mano ban yo ora ya ka champion lara kini hi ki job kawin na kini ki teams laga di ke England lene ka Argentina nge scam ba kin yo ora sendonru ya ka champion jong ka World Cup arjara prium da usnem hande ka ba kham sngu diau pade hangne ka long ba u Lionel Messi hadin ba ulamino na ka La Liga na ka League 1 PSG ulalit ban join shong ka Amerika kata haga klub jong ka Inter Miami ka long try da u David Beckham te u David Beckham u dei na po England but uju support ru ya ka England met bat mensim habang yo i jing la kai jong England ni ba u support met bat mensim but kumjuru haba ka Argentina kai le kai u support yala u jong u parlok u ba u i tap mensim hadu kata u Lionel Messi handai hakani ka genti kini kinya kendu tengang yano try u David Beckham un yaisha lene unkershan hatu unkershan ya laga jonggari ne unkershan ya uparlok ba u ikap mensim bat ubawa layalam seduka klub ka baula long try ka Inter Miami tikumta ban penkut parlok kamta me eki football fan napo ka Meghalaya ngati ba bun kiba support ya ka England bat bun ru kiba support ya ka Argentina ti ngakwa ban keli pi yano pi support subabon bu iki comments ki jong pi baru ban ai mensim ya u David Beckham lengba kani ka video ke jonga lengba ki comments ki jong pi pin sngoba ban bu ya ki comments la u David Beckham un support ya u Lionel Messi ne un support ya ka England